Sapang kajing piar kikti ha kapor ba ni duai ya kajing duai ko pa jungi ki dak kisen kajing bu jungi ya kamet ji putun kam jungi kikti ha kapor jong kajing le niam kadon la kajing mut u leng do so blai haba u kenya ya kayu haris bukoi mo u turwa ya kata kajing kenya dak panta ki pa ki jong blai parhaba u keno ya ki ktien ha ka riti le niam ki don la ki benta pat ki jingwat haba uleng do u dwai na ka benta ki pajba punon kam ya ki kti ke ba piar haba u dwai sha u blai kupa lomba u try jungi u Jesus Christ hakipor ki benta hakiba uleng do u dwai lang bat ki pait ringai ya kiba uturwa ya ke jing duai o duai lang ya ke jing duai kum kawai ke balang upendai ya la ki jong kiti namar kata ke ke ba ya kwa ban ya tu hakane ke por kalong mamangi kum kiri pai ba hakapor ba uleng do upiar ya kiti ba uduai kam dei ke benta jongi pangiru in piar lang ya kikti jongi habangi duai kham tam nye i yakane hap kapor bangi duai ya ka kok pa jongi shwa ka dorbar ba patikan pa ar hap kapor ba duai ya ka kok pa jongi kiba la ya simenta ka ban duai ya kane ka jing duai ditang kitu kiba syakri mas Henry Kim Shem la duai lang bat uleng do barok kawe ke jing duai Henry tang ya kalan ki bakadu ke boong to pelaj yangi nakapas new Henry hadin jong ko dorbar ba bajikan baar bat na shwa kata ka snem khat khandai spa san pupra popius khandai u lap tha ba ngila ban duai lang ya ka jing duai ko pai jungi Henry om siam la ong ha to kapor bangin ya piar lang ya kikti re la su ong bangin ya duai lang tina markata ni dei banda le ya kano da ka ba ni buat ya ka jing tha renti jong ka balang haba ngi duai ya kane ka jing duai piar kti ni ong ka orange posture ka bamut ka jing duai ka ba piar orange kemut ka jing duai ka ba piar ka ba uleng do kham tame ule bat namar kata ya ka ba uleng do ule mangi iru pa ba ngim dei ban le namar kata aba ni duai ya ka kupa jongi kan ba ngin ombut kumpa le uleng do mar kalong ke bombit mangin persubut ke ba uleng do ule mangi kum kiri pai ba nomor kata dengan bur nanti ya kar kompenyai ha kariti le niam kenang ba ngin don ka jingrenti ha ka riti le niam om na bangin siu long kulmar Andre penbut nanti kumbalaf tha ha ki ai ki rul pa penyai ha kapalang kajing sedang jong kini kajing duai piar kti ha kini ki modern age ha po ka riti leniam jong ka latin dan yang latin right dan ke western right kiri jong kajing wan ka charismatic movement by iduai da ka piari kikti hakaba duai simet dan ne sabar jo kamas
om siam lakang yangi bantuai de kapa piar kikti lain no hakapor ba long kamas badan kajingkinya yuk haris bakui ten mar kata abangi duai marway dan ngi duai haki charismatic meeting ngila ban duai de kapa piar kikti ngila ban jaro yau trai de kapa piar kikti ngila ban ruai jam ngila ruban yaro da kino kiba ngi sngew ban yaro yau trai ban mane yau trai ha karkom keba ibit bat keba isyong kun kumta